Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Nam kordor nakrung bla play tu sad khut parianga try tu pedang ngakerban tu map lam yanga Ka jingruai niam kabal ai kerteng atrai jisu kabal arwai daw samla John Rani baru samla Edelbad Shane Karbuki on perlepet bano ha ka sautari ubenai Disember arhajar arpawai ha ka por san baje janmit ha ka YouTube channel kabal ai kerteng JMR Rani YouTube channel bla play tu sad khut parianga Kajingruai ke keren sepang kajing koridor kajing utrai jisu yala kijong ki belong ki khon jong blai